August. Kuble yefi baro. Na ka gospel kat kum Lukas kalanong hadwe record baning kong. Sisien Jisu la dang duai hakawe ke jaga. Anda uladep duai uwe na kisendran jungu ula ong hau. Ko kanrat. To hikai ingi ban duai kumbau Yohanes ula hikai ala kisendran. Baru Jisu long iki baru la hikai iki. Te ko himen ko para bayit. Manta nang ne sakmat ngau ko ban ai kawe ke series jingkren sapang kanega jing duai bau Jisu la hikai ingi. Pet bun mangi ni yosngo borbor te ban duai sa duai dre pet kumno matasngi kinegi apostle kilale ayu haba sisen abau Jisu dang duai ki sendran kilong yau hikai ingi ban duai. Ngako ban kelima ipi mi pa. Kanangut na ki kunjom pi kinsawan ban ong ipi. Ime na ipa hikai ingi ban duai. Balikin keli namar kila ipi ba duai. Sebab balikin iki apostle kilawan syau Jisu namar kiong kila bau Jisu dang duai. Badan tau ladep duai kila ong yau hikai ingi ban duai. Bad kila ong ru o Yohanes ru ula hikai lagi sendran. Te pen ngaku ban pankan mau yalade yafi ban mafi kun samlaru mo namar kila ke nuksa jung Jisu baduai kine kyong hikai ngeru banduai bar fitep Jisu la hikai ngi banduai sapanga ne jing duai ngensa puson manta nangne sakmat man kasi but kowe ke jing sisa bide ban kan mau mono ba hikai ngi gane ke jing duai kokpa jungi Jisu ban ngi duai ke jing duai jungi yano yauble Jisu lang uble te klempep kine ke jing duai habangi duai kokpa jungi uble uhap diang namar kane ke de jing hikai ba ulahi kai ban ngi pondon kam ki kintien ba ulahi kai ngi ban ngi duai da kita ke kintien ba ulahi kai ngi te uba hikai ru ba pediang ru de uju te uhap pediang kumba banai nuksa mo tada kadon ka form jong ka we school ban panda bana apply ban your admission dre haga jaga ban panda haga to ka form fishim jong ka we pat ka school wanra ai hakene ka school kin out wanra form jongi uto bala sna ka to ka form un sa pediang ka form baula ai te ha kene nuksa barit dre ngako banong ifi kene ka long ka we ka jing duai kaba ublehi ula hikai ngi baru pediang ka jing duai jongi ru de ublehi dre bunsen mga mafi haga jing jongi ni shu duai lendet kene ka kokpa jongi te ni kalet ruban puson halor kene ka jing duai te tongi ne simpor kene kisngi ban puson bat ban sunto ka jingmut jongo Jisu abala hikai ngi kumno ban duai but what kalet Jisu klamai ngi tang kawe ka formula ban duai m nginsa suntu ula pani ngiru kalenti sha uble lamba kene ke jing duai tenga karpa de fi nado menta man kesngi aba fi duai jing duai kokpa jingi nginam shu duai lendet full speed express no ngin stang ban puson ru jingmut jong kene ke jing duai but ngin scam ngin sa yoshibon ka jingkor kujong blay haga jing jingi te habang ngin duai nang ne sakmat ka jing duai bau Jisu la hikai ngi ngin kan mau no hikai ba hikai ngi ulong ru ba pediang ya ka jing duai jingi but ngin dap daga jingkor ku ka jingi jong blay but ublay badan borboro pa baru kun baru mensimba koirun kar ku ka dai fi